Te ngi ai khublei ïa phi baroh kiba ïadon ha ïing mynne kane ka por ba ngi ïoh ban ïa bteng pat ïa ka Bible study mynta ka taïew. Bad ïa phi ruh kiba sngap ha kane ka YouTube channel jong ka Balang ïa kane ka Bible study. Te ngi dang ïa bteng ïa ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba lai. Bad mynta ka taïew ngin jingshai mut ban sdang ka dkhot kaba hynñiew tang ba khlem pat dep bha ïa kane ka taïew ba la dep. Ka dkhot kaba hynriew khlem pat ïa ïoh ban peit bha te ngin sdang biang na ka dkhot kaba hynriew. Ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba lai naduh ka dkhot ba hynriew ter ter. Te ngi la dep na shem taïew haduh ka dkhot kaba san. Te to ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka por, Trai, shisien pat ba me la pynïoh ïa ngi ba ngin bteng ïa kane ka Bible study kum ka Balang Kynrad. Bad ngi ainguh ïa me na ka bynta ki jingïalam kiba stad ki jong me ha ki por ba la leit baroh ba ngi nang ïoh ban pule ïa ka ktien jong me na kawei ka taïew sha kawei. Hooid, Trai, da ka jingangnud ka jingthrang ba me hi u ban hikai ïa ngi, ban ai ïa ngi ïa ka jingshai ïa ka ktien ka jong me, khnang ba ngin lah ban long kiba ïoh ïa ka jingbsa ka jingtei kaba kynja mynsiem, ba ngin lah ban im ruh, Trai, hapdeng kine ki sngi kiba jong kane ka pateng kaba ngi ïakynduh shibun ki jingeh ki jingtynjuh. Hynrei ba ngi ïoh pat ïa ka bor ka jingstad ka jingaiei da ka jingpule ïa ka ktien jong me bad kaba pynlong ïa ngi ba ngin kham jan sha me ruh, Trai. Isynei ban kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka por ruh, Trai. To da kyrkhu iwei pa iwei na pdeng jong ngi kiba sngap ïa kane ka Bible study, Kynrad. Namar nga pan ïa kine ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Te ngan pule kane ka dkhot kaba hynriew haduh kaba phra. Kyntien kiba ong kumne: Ïa kaba la kha na ka jong ka doh ka long doh, bad ïa kaba la kha na ka jong mynsiem ka long mynsiem. Wat kyndit, hei, wat sngew kyndit te ba nga la ong ha me ba ka dei ban kha pat ïa phi. Ka lyer ka beh kat sha kaba ka mon, bad me ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka, hynrei mem tip nangno ka wan, lymne shano kan leit. Kumta long u briew baroh uba la kha na u Mynsiem. Te kane ka dei ka lynnong kaba na bynta jong phi kiba dang sngap ïa ka sien ba nyngkong, ka dei ka dang bteng ka jingkren hapdeng U Trai Jisu bad u Nicodemus. Uta uba long u Pharisi, ka mut u nongïalam niam jong ki Jiw, u long ruh u nongsynshar jong ki Jiw, kumba thoh ka dkhot ba nyngkong. Bad u dei u briew ba nang ba stad, ba tip bha ïa ka Baibl, ïa ka ktien U Blei. U dei ruh u briew ba na ka jing ba ki ïathuh khana pateng ba riewspah bha ruh. Te hynrei kum u briew pat uba kwah ban tip shuh shuh ïa ka jingshisha, u la wan ban ïakynduh ïa U Trai Jisu mynmiet, ban ïakren bad u, ban ïoh ban kylli jingkylli na u, ban ïoh ïa ka jinghikai U Trai Jisu. Te U Trai Jisu ka sien kaba nyngkong eh ba u kren ïa u Nicodemus, u ong, ba katu ka dkhot ba lai, u ong, shisha shisha nga ong ha me, lymda kha pat ïa u briew, um lah ban ïohi ïa ka hima U Blei. Te u Nicodemus u wan sha U Trai Jisu ruh da kata ka jingpyrkhat kaba ïadei bad mo ka kam jong U Blei, ka jingïoh ban leit sha bneng, kumno ban pynjanai ïa lade. Hynrei U Trai Jisu pat um kren ei shaphang ka jingpynjanai, ka jingpynbit pynbiang ban ïoh ban leit sha hima U Blei. U ong pynban ba hap ban kha pat ïa u briew ban ïoh ban leit sha hima jong U Blei. Te ha ka dkhot kaba san u ong biang shisien U Trai Jisu, u ong, shisha shisha nga ong ha me, lymda kha ïa u briew na ka um bad na u Mynsiem, um lah ban leit hapoh ka hima U Blei. Nangta u sa ong pat, ïa kaba la kha na ka jong ka doh ka long doh, bad ïa kaba la kha na ka jong mynsiem ka long mynsiem. Te u Nicodemus u pyrkhat ba da kaba nga im bha, da kaba nga pynjanai ïa ka jingïadei jong nga bad U Blei, ha ka jingduwai, ha ka jingpule ka Baibl, te ngan ïoh ban leit sha bneng. Te hynrei U Trai Jisu u ong em, ym pat biang kata, kata ruh kam pat biang. Donkam ban ïoh beit da ka jingim kaba thymmai, ka dohnud kaba thymmai, ka mynsiem kaba thymmai. Te ban ïoh ïa kata ym lah ban shu pynbha ïa kane kaba rim. Te u Nicodemus u la sdang ban kylli jingkylli ban artatien, hynrei U Trai Jisu u ong biang ïa u pat ba lymda la kha ïa u briew na ka um bad na u Mynsiem un ym lah. Te ngi la pule mynshem taïew ba ka mut ïa kata kaba kha na ka um, ka kham thew hi ïa ka jingpynbaptis ba u briew. Te hooid, jingshisha kam mut ba u briew uwei la pynbaptis u lah ban rung sha ka hima jong U Blei. Te ka daw ba U Trai Jisu u ong ruh bad na u Mynsiem. Ym dei tang na ka jingpynbaptis, hynrei donkam ruh ïa ka jingpynbaptis ka jong u Mynsiem Bakhuid. Te u Nicodemus u pyrkhat ba, o, kata te ka mut ba u briew hap ban kha biang. Hynrei U Trai Jisu u ong em, kam dei kata. Te kum u briew, ma ngi ruh kum ki briew hi ruh, teng teng ka eh ban sngewthuh kumba um sngewthuh u Nicodemus. Te ka daw, tu ka dkhot kaba 4, u Nicodemus u ong, kumno lah ban kha ïa u briew haba u la tymmen? U lah ban bsut pat sha ka kpoh ka kmie jong u bad ban kha ïa u? Kata ka dei ka jingeh jong u Nicodemus, um sngewthuh ïa kata. Te U Trai Jisu ba un sngewthuh u Nicodemus, long kumba u ong biang pat ïa u shisien da kajuh. Um batai bun ktien, hynrei u shu ong beit hap ban kha. Te ka jingthew ne ka long ba ban ïoh ïa ka jingpynthymmai ïa ka jingim baroh kawei, ban long u briew ba thymmai. Da ka jinglong kaba rim kaba ngi don, ngin ym lah ban ïoh rung sha ka hima ka jong U Blei. Te u sa batai katu ka dkhot kaba 6 ba ngi peit mynta, u ong, ïa kaba la kha na ka jong ka doh ka long doh. Ka mut lada u briew u shu kwah ban pynjanai na kata kaba u long mynta, un ym lah re ban ïoh ïa kata ka jinglong kaba kynja mynsiem. Ka sah hi kata ka jinglong kaba jong u, kaba ha ka ktien phareng ki ong the natural man. Ka mut kumba la kha ïa ngi kaba long natural, kumta kan bteng. Te lada ngi kwah ban rung sha ka hima jong U Blei, ngin ym lah bad kane ka jinglong kaba la kha ïa ngi. Kane ka jinglong ba ong ka Baibl ka jinglong doh. Te kumno ngi, haba la kha ïa ngi ba ngi ïoh ïa kata ka jinglong doh? Namar ba ngi ïoh pateng ïa kata ka jinglong kaba long doh, ka mut kaba long kaba kynja, ban ong ka jinglong kaba long hapoh jong kiei kiei kiba kynja mynsiem. Mo, kaba pyrkhat tang ïa ka malade. Ka jinglong kaba ym don jingïadei bad U Blei. Lah ban shu don jingïadei bad U Blei tang na sla, shu don tang ka niam. Katba ka jingïadei kaba shisha bad U Blei kam don. Ka jinglong kaba mih kiei kiei kiba sniew ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingïania, ka jingïamai, ka jingïabishni bad kiwei kiwei. Kita ki dei ki jinglong doh. Te U Trai Jisu ym dei ba u kren shaphang ka met ka jong ngi. Hynrei u thew ïa kata ka jinglong kaba rim ka jong ngi. Ka Baibl ka ong ka jinglong kaba rim, lane u briew ba tymmen. Te ha kane ka jinglong kaba rim kaba ngi don, lada ym pat ïoh ïa kaba thymmai, ngin ym lah satia ban rung sha ka hima ka jong U Blei. Te ngi dei ban ïoh ïa kata ka jinglong kaba thymmai, ka jinglong mynsiem. Te ka Baibl ka batai bun jaka shaphang kane ka jinglong doh. Te u Nicodemus te kato jingkylli mo, u ong hato u briew lah ban kha biang ïa u na ka kmie jong u. Trai Jisu u mut ong ne ba lada ka long ba lah ban em tar u da kha biang, un sah hi kumjuh, un sah hi u briew hi. Un ym pat long uba bit ban leit sha ka hima jong U Blei. Te u Adam u dei u briew banyngkong, mo. Te ha u khun jong u Adam, to hooid ki khun jong u Adam ki don lai ngut kiba thoh ka Baibl. Banyngkong dei u Kain, ba ar u Abel. Te u Abel u la ïap noh, u pynïap u hynmen jong u, u Kain u pynïap ïa u Abel. Te u Kain ruh u la hap phet sakma noh, U Blei um shah shuh ïa u ba un shong lang bad ki kmie ki kpa. Phet sakma u poi noh sha kiwei pat ki ri, kiwei ki jaka. Te ynda bun bun snem hadien pat u Adam bad ka Im ki la ïoh biang sa uwei u khun. Bad la ai kyrteng ïa uta u khun u Set. Ha ka lynnong kaba 4 ka kitab Genesis, lada phi peit ka dkhot kaba 5. Hei, sorry, kaba 25. Ka lynnong ba 4, dkhot ba 25 ka ong, bad u Adam u la ithuh pat ïa la ka tnga, te ka la kha ïa u khun, bad ka la khot kyrteng u Set ïa u. Naba U Blei, ka la ong, u la ai ha nga da uwei pat u symbai ha ka jaka u Abel. Te lada phi peit pat shuh shuh, kham harum ha ka lynnong kaba 5 pat, ka dkhot kaba 3 ka thoh kumne biang shaphang u Set. Ka ong kumno, bad u Adam u la im 130 snem, bad u la pynkha ïa u khun ha ka jingsyriem jong u, bad ha ka dur jong u hi, bad u la khot kyrteng u Set ïa u. Te phi, haba u briew u ïoh khun, u khun u syriem, ka mut u ïoh pateng ïa kata ka jinglong ka jong u kpa. Te namar ba u Adam u la long lypa ha ka pop, te ka mut u khun jong u ruh u Set u ïoh pateng lem ïa ka jinglong pop. Kata kaba ngi ong ka jinglong doh. Te sa u khun jong u Set, sa u ksiew jong u Set, mynta ter ter, haduh ha ngi ruh ngi ïoh pateng lem ïa kata ka jinglong doh, ka jinglong kaba rim, ka jinglong kaba kham kloi sha ka pop ban ïa kaba kohnguh ïa U Blei. Ka jinglong kaba beh ïa kiei kiei ki jingsngewbha jong kane ka doh ban ïa kiei kiei kaba ïadei bad U Blei. Kata ka dei ka jinglong kaba ngi ïoh pateng naduh u Adam. Hadien ba u Adam bad ka Im ki la hap noh ha ka pop. Te ban ïoh ka jingïasyllok biang bad U Blei kumba ka long ïa u Adam bad ka Im shuwa ba kin hap ha ka pop, donkam ban ïoh biang da ka jinglong kaba thymmai. Thymmai biang. Ym lah da kato ka jinglong doh ban don ka jingïadei bad U Blei kaba shisha. Hooid, U Blei u ïeit, lada dei ba dang long doh, dang don ha ka pop ruh U Blei u ïeit kumjuh ïa baroh ki briew. Tang ba ban poi sha bneng te, mynta te ngi dang mad ïa ka jingdon jong U Blei. La ngi jan ïa u ne ngi jngai, ngi dang ïoh ïa ka jingdon jong U Blei. U Blei u dang ïada ïa baroh ki briew kumjuh. U dang ai u slap ka lyer ka sngi kumjuh. Um pat pynïapher mo ïa kita kiei kiba u kyrkhu ïa u khun bynriew, u ai lang kumjuh. Te hooid, ki don kiei kiei kiba kyrpang ba u ai ïa kita kiba la pdiang ïa u khun jong u Jisu Khrist. Te hynrei in general ha kaba kyllum hi U Blei u dang ai kumjuh. Te hynrei ynda la wai kane ka pyrthei, ynda la don sa tang ka bneng bad ka bneng kaba thymmai bad kawei pat ka dei ka dujok. Te hangta te kiba don ha bneng te ki ïoh jingïasyllok bad U Blei lynter khlem kut, namar kin ïadon lang bad U Blei. Kiba don ha dujok pat, ym don shuh tang khyndiat ruh i dak jong ka jingdon U Blei. Mynta te dang don, dang ïoh ïa ka sngi, dang ïoh ïa ka lyer, dang ïoh ïa u slap, tang mut dang ïoh ïa kiei kiei kiba donkam jong ka jingim. Ha dujok te khyndiat ruh ym ïoh shuh. Tang ka jynjar, tang ka lynñiar suda hangta. Te ban ïoh ban leit shata sha ba don U Blei, kaba ngi ong ka bneng, Trai Jisu u ong ba hap ban ïoh ïa ka jinglong kaba thymmai. Namar kane ka jinglong kaba long doh, kaba ngi ïoh pateng na u Adam, lada ngi dang sah ha kane ka jinglong, ngin ym lah ban leit sha bneng. Donkam namar kata ban ïoh ïa ka jingkha pat. Te u ong kaba kha na ka doh, ka sah hi ka doh, ka mut kan leit sha dujok ha kaba kut. Te hynrei u ong pat to kaba hadien, to kajuh ka dkhot kaba 6, u ong aïu, bad ïa kaba la kha na ka jong u Mynsiem ka long mynsiem. Te ka mut ynda ba la ïoh ïa kata ka jingpynthymmai ka jong U Mynsiem Bakhuid, kaba ong hangne ka long kumba kha pat, hangta kein ba lah ban ïoh ïa ka jinglong mynsiem, ka mut ka jinglong kaba ïeit ïa U Blei, ka jinglong kaba isih ïa ka pop, ka jinglong kaba kwah ban leh tang ïa kaba bha, ka jinglong kaba ïeit ïa ki para briew, bad kumta ter ter. Kaba kiar na kata kaba pynmih ïa kaba sniew hapdeng ki para briew, ka imlang sahlang. Ka jinglong kaba ym pyrkhat tang ïa lade hynrei kaba pyrkhat lem ïa kiwei. Kine ki dei ki jinglong kiba don ha U Trai Jisu, kiba kita kiba la ïoh ïa ka jingkha pat ruh ki ïoh diang ïa kata kajuh ka jinglong. Tangba kim pat long kiba janai pat kum U Trai Jisu. Ki dang hap ban nang janai shuh shuh ter shi ter. Tangba ka dei ban don ka jingsdang. Bad kata ka jingsdang ka dei kane ka jingkha pat. Ka jingkha kaba kynja mynsiem. Te phi shaphang ka jinglong jong ka doh, kumba ngin shu bteng biang. Ha ka Baibl ka bun ki jaka ba kren shaphang ka jinglong ka doh. Kawei kaba u Apostol Paul u kham bniah ka dei ka shithi sha ki nong Galatia. To ngin ïa pule ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 19 haduh 21. Hangto la thoh shai ïa kata ka jinglong doh lane ka jinglong rim ka jong, kaba rim ka jong u briew, kaba ym lah satia ban pynsngewbha ïa U Blei. Mo. Te kiei kita ki jinglong? Shithi sha ki Galatia ka lynnong ba 5, ka dkhot ba 19 haduh 21. Mynta ki jingleh jong ka doh ki long kiba paw, kiba long kaba klim, ka jingbymkhuid, kaba leh nuti, ka jingmane blei thaw, ka jingai ksuid, ka jingïashun, ka jingïania, ki jingïapihuiñ, ki jingbitar, ki jingïapait, ki jingïakhlad, ki jingïapait niam, ki jingbishni, ka jingbuaid, ka jingdih kiad haw haw, bad kiba kum kita. Shaphang kiba nga maham lypa ïa phi, kumba nga la maham mynshuwa, ba kita kiba ïaileh kat kita kiei kiei kin ym ïoh ïa ka hima U Blei. Thik kumba u ong U Trai Jisu, Apostol Paul u batai bniah shuh shuh kiei kita ki jinglong jong ka doh. Te katba dang don ha kata, ym lah ban ïoh ïa ka hima jong U Blei, ka mut ym lah ban leit sha bneng. Kumba u ong U Trai Jisu, ym lah ban rung sha bneng. Te donkam ban ïoh ïa ka jinglong kaba thymmai. Mo. Te u Apostol Paul ha ka shithi sha ki Ephesus pat ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 3, u batai hangto ïa kine ki briew kiba mynshuwa ki long ha ka doh, kiba mynta pat ki la ïoh ïa ka jinglong ba kynja mynsiem. Mo. To ngin pule naduh ka dkhot ba nyngkong haduh kaba 3. Shithi sha ki nong Ephesus ka lynnong kaba 2, ka dkhot ba nyngkong haduh kaba 3. Bad ïa phi u la pynim haba phi la long kiba ïap da ki jingryngkang bad ki pop, ha kiba phi la ju ïaid mynno mynno katba kum ka rukom jong kane ka pyrthei, katba kum u syiem ka jingsynshar ka suiñ, ka jong kata ka mynsiem keiñ kaba trei mynta ha ki khun ka jingbymkohnguh. Hapdeng jong kiba ngi, hei ma ngi baroh ngi la ju im shisien ha ki jingkwah brai ka doh jong ngi, da kaba leh ïa ki mon jong ka doh bad ïa ki jong ka jingmut. Bad ngi la ju long na la ka tynrai ki khun ka jingbitar, kumjuh kum kita kiwei. Hynrei U Blei ba u long uba kynrei ka jingisynei, namar ka jingïeit kaba khraw jong u, da kaba u la ïeit ïa ngi, wat mynba ngi la long kiba ïap da ki jingryngkang jong ngi, u la pynim ïa ngi lem bad U Khrist. Te kata ka dei kaba u Apostol Paul u thoh sha kito kiba la ngeit ha U Trai Jisu, u ong mynshuwa phi long ha ka doh. Te hynrei mynta ba phi la ngeit ha U Jisu da ka jingïeit jong U Blei, ym dei ba phi lah ma phi, hynrei namar ba u ïeit U Blei ba phi long kumne, ba phi long mynta. Te phi, kata ka dei ka jingïoh. Te kine ki jinglong jong ka doh kiba ngi donkam hi ban kynmaw, namar dei kine hi ruh kiba pynsngewthuh ïa ngi ba pleng ka jinglong doh jong u briew ka long shisha kaba wanrah ïa ka jingsniew, ka jingbymman baroh ha kane ka pyrthei. Ngi i ïa ka jingbymman sawdong jong ngi. Te ym dei tang u Apostol Paul ba thoh ïa kaba kum kata. U Petros pat ha ka la ka jong ka rukom u thoh ha ka shithi kaba nyngkong Petros ka lynnong ba 2, ka dkhot kaba 11, ka shithi ba nyngkong lynnong ba 2 dkhot ba 11. Ngin ïa pule ïa kane ruh. Hangto u Petros u ong, ko hep ba ïeit, nga kyrpad ïa phi kum ki nongwan hap bad ki pilgrim ban kyndiah noh na kita ki jingkwah brai ba kynja doh kiba ïaleh thma ïa ka mynsiem. Kata ka dei ka jinglong kaba kynja doh. Ka ïaleh pyrshah ïa kaei kaei ka jong kaba kynja mynsiem, kaba dei ka jong U Blei. Te ha ka shithi kaba ar pat jong u Petros, ka lynnong kaba 2, ka dkhot ba 18. Ka shithi kaba bud ka dei ka shithi ba ar, peit ka lynnong kaba 2, ka dkhot ba 18. Hangto pat u Petros u ong kumno: Namar da kaba kren ïa ka ktien ba at sarong ki jingbieit thala, ki ïariam pah ha ki jingkwah brai ka doh da ki jingleh nuti ïa kita kiba dang ïaphet ïap noh na kita kiba im ha ka jingïaid sakma. Te une u Petros u batai shuh shuh ba kata ka jinglong doh jong u briew ka long ba pynngat sa ïa kiwei ruh ha ka pop. Ïa kiwei kiba dang pyrshang ban phet ïap na kata kaba sniew, pynngat sa ïa kiwei ruh ha ka pop. Kata ka dei ka jinglong doh. Te u Apostol Paul hooid u batai ruh ba kane ka, kum u batai u Petros, ba kane ka jinglong doh ka ïaleh pyrshah ïa ka jinglong mynsiem. Mo. Te ngin ïa peit ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 8. Ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 8. Ka dkhot kaba 6 ka ong, namar ka jingïaimut brai ka jong kata ka doh ka long ka jingïap, hynrei ka jingïaimut brai ka jong kata ka mynsiem ka long ka jingim bad ka jingsuk keiñ. Namar hei naba kata ka jingïaimut brai ka jong kata ka doh ka long ka jingshun ïa U Blei, namar kam pynhapoh ïa lade ïa ka hukum U Blei, lymne shisha kam lah keiñ. Kumta te kita kiba long ha ka doh kim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Te katba dang sah kane ka jinglong kaba rim, ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Te ha bneng ne te kin don tang ki briew kiba kwah ban pynsngewbha ïa U Blei, ban kohnguh ïa U Blei. Te hynrei ynda sah ka jinglong doh, ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Te hooid, naduh kata ka dkhot ba nyngkong ter ter u Apostol Paul ha kane ka lynnong u compare keiñ ïa kane ka jinglong ka doh bad ka jinglong mynsiem. Ka dkhot kaba 5 ruh u ong kumto, nangta Te kine ki dei ki katto katne ki dkhot kiba ngi i na ka ktien jong U Blei shaphang ka jinglong jong kata ka jinglong doh, kaba long pyrshah ïa ka jinglong mynsiem, kaba long, kaba ki khmat jong ka ki dei tang ha kane ka pyrthei, kim lah re ban peit, ban poi, ban khmih lynti ïa ka bneng. Bad ki dang don sa kiwei kiwei dkhot, lada phi peit ka shithi u Ïoannis kaba nyngkong, lynnong ba 2, dkhot ba 16. Tang ngan shu pule kane ruh. Naba baroh kaba ha kata ka pyrthei, ka jingkwah brai jong ka doh, bad ka jingkwah brai jong ka khmat, bad ka jingsarong thala shaphang ka jingim, kam long na U Kpa, hynrei kaba na ka pyrthei ka long. Te kane ka jinglong doh ka long ka kwah brai kiba dei kiba sniew, kiba long pyrshah ïa ka mon U Blei. Kwah brai kiba i da ki khmat, kiba long pyrshah ïa ka mon jong U Blei. Ka don ka jingsarong ruh, sarong ïa kane ïa katai. Ka jingsarong thala ba ong ne shaphang ka jingim. Kita ki dei ki jinglong ki jong ka doh. Te kata ka dei ka jingeh jong kane ka jingim kaba kynja doh. Te lada ma nga ma phi ngi dang sah ha kane ka jingim ba kynja doh, ngin ym lah ban rung sha ka hima jong U Blei. Ngi donkam ban ïoh ïa ka jingim kaba thymmai, ka jingim ba kynja mynsiem. Te kumno ngin ïoh ïa kata? Te U Trai Jisu te ha kane ka por ba u ïakren bad u Nikodemus um pat ong kumno ban ïoh ïa kata. Hadien te u sa nang batai shuh shuh, ngin da pule ki lynnong ba hadien. Hynrei ka ktien U Blei ka kren shai ba dei da ka jingngeit ha U Jisu ba ngi ïoh diang ïa ka jingmap ïa ki pop, ïa ka jingpynim bad ïa kane ka jingim kaba thymmai. Haba la ngeit ha U Trai Jisu, ka Baibl ka ong ba ngi long ha U Khrist. Te u Apostol Paul u pynshai ba uta u briew uba long ha U Khrist u la kylla long u jingthaw uba thymmai. Te ngi la ïakren teng mynshuwa ba naduh ki por kiba hyndai, ka por jong ki prophet, U Blei u la dep kular ba un ai ha ki briew ïa ka dohnud kaba thymmai, ïa ka mynsiem kaba thymmai. Ka mut ban weng noh ïa kato ka jinglong kaba rim, ban ai pat da ka jinglong kaba thymmai, kaba kwah ban im ka jingim ba pynsngewbha ïa U Blei, ka jingim ba kynja mynsiem. Te haba ka don hapoh jong ngi kata ka jingthrang ïa kane, ka pynlong ïa nga ïa phi ruh ba ngin ïoh ïa ka da kaba ngeit ha U Jisu. Namar ka ktien jong U Blei ka kren shai, ym don jingpynïapher ïano ïano ruh. Mano mano katba ngeit ha U Jisu ki ïoh diang ïa ka jingpynim bad ïa kane ka jinglong kaba thymmai. Te ha ka shithi sha ki nong Korinth kaba ar, ka lynnong kaba 5, ka dkhot ba 16, hangto u Apostol Paul u ong ïa kito ki kyntien keiñ ba mano mano kiba long ha U Khrist ki long ki jingthaw kiba thymmai, te ka mut ki briew kiba thymmai, kiba la ïoh ïa ka jinglong mynsiem. Shithi kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17. Kumta lada uei uei ruh u don ha U Khrist, u long u jingthaw ba thymmai. Kiei kiei ruh kiba rim ki la duh noh, ha khmih kiei kiei baroh ki la jia long kiba thymmai. Te phi, ka dei kane kaba u ong U Trai Jisu, kata ka jingkha pat da U Mynsiem. Te lada ym ïoh ïa shuwa ïa ka jingkha pat da U Mynsiem, ym lah ban long u briew ba thymmai kumne. Te u ong ne kiei kiei kiba rim ki la duh noh, ka mut kita ki jingkwah kiba rim, kiba pop, ki jingkwah kiba pyrshah ïa ka mon U Blei, kita ki duh noh. Kwah ban im pat ïa ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Te kata kam lah ban shu wan la ka wan automatic ha u briew katba u dang don ha ka jinglong doh. Dei tad haduh un da kylla kaba mut, u la pdiang ïa U Jisu da ka jingngeit ba u ïoh diang ïa kane ka jinglong ba thymmai. U Mynsiem Bakhuid u wan ban shong hapoh jongno jongno ba la pdiang ïa U Jisu. Dei kata ba ngi ong ruh ka jingpynbaptis da U Mynsiem Bakhuid. U Ïoannis ha kito ki lynnong ba shuwa u ong mo, u ong une, hei u ong nga nga pynbaptis da ka um. Hynrei une uba wan nadien jong nga u pynbaptis da U Mynsiem Bakhuid. Ka mut haba ngi pdiang ïa U Trai Jisu, U Mynsiem Bakhuid u wan ban shong hapoh jong ngi. Te haba u shong U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, u pynthymmai ïa ngi na dong sha dong. Ïa ka mynsiem, ka dohnud jong ngi, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, wat ïa ka met jong ngi ruh u pynthymmai. Ba ngin long ki briew kiba im ban pynsngewbha ïa U Blei, ban leh ïa ka mon U Blei. Hooid, ym dei ba la pynlong janai ïa ngi na dong sha dong, hynrei ka sdang nangta. Bad ngi nang, katba ngi nang ïaid nang ïaid bad U Trai Jisu, u nang pynjanai ïa ngi, u nang pynkhuid ïa ngi na kata ka jinglong kaba rim, mo. U nang pynkhuid shuh shuh, da dang don kaba dang sah kane katai, u nang pynkhuid ïa ngi na kata, u nang pynbeit ïa ngi na kata. Namar ngim pat long janai. Hynrei kata ka sngi ba un wan shaw ïa ngi, ka sngi ba un wan pat na bneng ban shaw ïa ki bangeit, ha kata ka sngi te la pynjanai ïa ngi na dong sha dong. Bad ngin sa ïoh ban leit lem bad u junom ban long bad u. Te ka dei kata kaba mut hangne ba u ong U Trai Jisu ha kato ka dkhot ba 6, kaba la kha na U Mynsiem ka long mynsiem. Ka mut ka jinglong kaba kynja mynsiem. Nangta u sa ong pat ha ka dkhot kaba hynñiew. Wat sngewkyndit te ba nga la ong ha me ba ka dei ban kha pat ïa phi. Te mynta u Nicodemus lehse u la sdang ban shemphang, u la sdang ban pyrkhat. Te U Trai Jisu u ong, ym dei ba men sngewkyndit, kam dei kaei kaei kaba thymmai. Kane ka dei kaba la dep ïathuh lypa, kaba la dep batai lypa da ki prophet, naduh ki jong u Isaiah, u Ezekiel, u Jeremiah, ki la dep thoh. Donkam ban ïoh pat ïa ka jinglong kaba thymmai. Bad kiwei kiwei ki prophet ruh, Hosea bad kiwei kiwei. Te lada ym ïoh kane ka jinglong ba thymmai te ym lah ban leit sha bneng, ban leit ban sah, ban don ryngkat bad U Blei ha ka hima jong u. Te lada phi kwah ïa kata, donkam em ban leh ei shaphang jong ka? Donkam em ban wan sha U Jisu? Donkam ban aiti noh ïa lade, ban da pdiang ïa U Trai Jisu ka dohnud ka jong ngi, ban ong, A Trai Jisu, to wan, to shong hapoh ka dohnud jong nga, ban pan map namar ki pot ba jong. Kata ka dei ka jingmut jong ka jingkylla kaba mut. Haba ong kylla kaba mut, ba ngi sngewsih ïa la ki jong ki pop bad ngi leit ha khmat U Blei ban pan map. Te tang ki briew kiba kylla kaba mut kiba lah ban ïoh ïa kane ka jingpynim. Ki briew kiba dang sngew ba ki dang biang, bym don pop lane ym don jingbakla ka jingim, kin ym lah ban ïoh. Namar U Blei u la dep ong ba ngi baroh ngi long ki nongpop. Te ngi donkam ban kylla kaba mut na ki pop ki jong ngi. Te lada ngi la ngeit ïa U Trai Jisu, ngi ïoh pat ïa ka bor ka jong u, ka jingaiei jong u ban ïaleh bad ka pop. Haba dang sah jinglong doh, ym lah ban ïaleh pyrshah ïa ka pop. Ngat shi ngat ha ka pop, long mraw jong ka pop. Te ka daw U Trai Jisu u ong ha kane kajuh ka gospel pat, u ong, lada U Khun, ka mut U Khun jong U Blei, ka mut U Trai Jisu, lada U Khun un pyllait ïa phi, phin long kiba laitluid da shisha. Pyllait naei? Na ka jinglong mraw hapoh ka pop. U ong katba phi dang leh pop, phi dang long ki mraw jong ka pop. Te ha ka jinglong doh, ym lah ban ïaleh pyrshah ïa ka pop. U briew u lah ban leit sha ki skul kiba bha tam, ban long uba bha. Kam myntoi. Namar dang sah ïa ka jinglong doh. Hynrei ynda u briew u la pdiang ïa U Jisu, ha ka shi khyllipmat u pynkylla ïa u ban long briew ba thymmai. U briew ba ngat ha ka jinglong mraw hapoh ka dih kiad mynshuwa, u lait war, ym kwah kiad shuh. Ba ngat ïa ki drugs, lait war, ym kwah drugs shuh. Nga kynmaw ïa ka jingïathuhkhana shaphang Nicky Cruz ba dei uwei na ki por kiba mynshuwa, ki 1970s. U long uwei na ki snar ki gang, ba ngat bha ïa ki drugs, bad ïa uba khaïi ruh ba die drugs. Ynda haba u la ïohsngew ïa ka khubor shaphang Jisu na uwei u nongïalap uba kyrteng David Wilkerson, Blei u ktah ïa u Nicky Cruz, u kylla kaba mut. Bad nangta hi u shu long u briew ba thymmai, khlem kwah drugs shuh. Um shym donkam ban leit shapoh hospital ban ong to ban adjust, ban rehabilitate, khnang ban lah ban adjust suki suki, em. Nicky Cruz khlem donkam dawai, khlem donkam ei. La ïoh ïa ka jingpyllait phar. Bad u sdang ban ïalap shaphang U Trai Jisu. Uba ju don ha ki, ïa lade ruh ha ki kam kine ki jingïaleh ki gang, mo, kawei ka gang, kawei shoh ïadat, teng teng haduh ki pynmynsaw, teng teng haduh ki pynïap baroh. Hynrei uba kumta u briew u la long ba thymmai. Kumno? Namar ka jingkha pat da U Mynsiem. Ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong u. Te u Apostol Paul u thoh ha ka shithi sha ki nong, hei, sha u Titus, ha ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5, u pynshai biang ba dei U Mynsiem Bakhuid uba pynthymmai ïa ngi, uba ai kane ka jinglong bathymmai bad pynthymmai ïa ngi man ka sngi ba ngin lah ban ïaid ha kane ka jingim kaba thymmai. Shithi sha u Titus lynnong ba 3, ka dkhot ba 5, u ong ïa kito ki kyntien, u la pynim ïa ngi, ym na ki jingleh ka hok kiba ngi hi ngi la leh, hynrei katba kum ka jingisynei jong u, da ka jingsait ka jingkha arsien, kata ka mut ka jingkha pat kaba ong Jisu, mo? Bad ka jingpynthymmai U Mynsiem Bakhuid. Te kine ki dei ki jingshisha. Haba ngi pdiang ïa u Jisu ngi ïoh ïa ka jingkha pat, ïa ka jingsait khuid ïa ki pop jong ngi. Ka um kaba pynbaptis ïa ngi ka thew ïa kata ba la sait khuid ïa ki pop jong ngi. Bad ym tang kata, ngi ïoh ïa ka jingtrei u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi ba ngin long ki briew kiba thymmai bad ba ngin ïai bteng ruh ban ïoh ïa ka jingpynthymmai ka jong u Mynsiem Bakhuid. Kata ka dei u Jisu u ong, wat leit kyndit, wat leit sngewlyngngoh ïa u Nikodemus. U ong ka dei u briew u hap ban ïoh ïa ka jingkha pat lada u dei, lada u kwah shisha ban leit sha bneng. Te nga ngeit ngi baroh ngi kwah ban leit sha bneng. Ngi kwah ban poi sha kata ka ri jong ka jingsuk, kaba dap da ka jingsuk, da ka jingkmen suda. Ha kaba u don U Blei, ym don shuh ka pop, ym don shuh ka jingbymman, ym don shuh ka thngan, ka sliang, ka sngewsih, ym don shuh ka jingïap. Baroh ki long janai, perfect. Kumba ngi mutdur kata ka pyrthei kaba janai, dei ka bneng. Te ha katu ka dkhot kaba 8 pat, u Trai Jisu u ong, ka lyer ka beh kat sha kaba ka mon, bad me ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka, hynrei mem tip nangno ka wan lymne shano kan leit. Kumta long u briew baroh uba la kha na u Mynsiem. Te hangne pat u Trai Jisu u batai ïa kaei, ba haba u briew u la ïoh ïa ka jingkha pat, u Mynsiem Bakhuid u la shong hapoh jong u. Ym lah ban sngewthuh kumno ba u leit long kumne mynta. Kumba nga ai nuksa ïa phi shaphang une u krus, bun kiwei. Na kato ka jinglong kaba kwah tang ïa kaba sniew, ka la kynsan sha ba thymmai. Kaei kata? Ym dei ba u lah da lade. Hynrei ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid na lade te dei tang ka jingpynrit ïa lade hapoh U Blei. Ba u kylla kaba mut, u pan map na U Blei, u sngewsih, u ïam namar ka jinglong pop la jong, ki kam bymman kiba u la leh. Kaba sah nangta ka dei ka kam jong U Blei. U Mynsiem jong U Blei u pynlong ïa u briew ba thymmai. Te ki briew kim sngewthuh haba ki ïohi u briew ba u kylla kaba mut, ba u la long ka jingim ba thymmai, ki tip mynshuwa u im kumno, mynta pat u long kumne. Ki lyngngoh ngaiñ. Kumno? U Trai Jisu u ong ka long, u ai nuksa da ka lyer. U ong phi i, phim i ka lyer. Ym lah ban i ka lyer, hynrei da la khih ka sla ha u dieng, te la sngewthuh, oh, kata dei jingtrei ka lyer. Mo, ka leit nangno, ka wan shano, ym tip, hynrei da la i ba, oh, u sla u khih shatai, ka tnat ka pawang shatai, oh, ka ïaid shatai. Te u ong thik ka long ka jingim jong u briew uba la ïalam da u Mynsiem. Phim sngewthuh kumno ba u lah ban im ïa kane ka jingim kaba thymmai. Hynrei phi ithuh pat ba ka don. Namar balei? Ba u la long da uwei pat u briew. Te ngim i ka lyer kumno ba ka wan naei, ka leit naei, ngim tip bha. Hynrei ngi i pat ha ki jingktah jong ka ïa ka mariang. Kumta ruh ngim i u Mynsiem kumno u treikam. Hynrei ngi i pat ka jingktah u Mynsiem ha ka jingim jong ki briew. Ki don ki por ba u Mynsiem, haba u trei ha ka jingim jong u briew, shuwa ba un ïoh ïa kane ka jingim ba thymmai, u pynmih ïa kita ki jingsngew ha u briew, kiba u sngewthuh ïa ka jingshyrkhei jong ka dujok kaba ap ïa u. Nga ïa lade ruh nga la mad ïa kata. Ba u briew un dup phai sha U Blei, un pyndem ïa lade hapoh U Blei, un kylla kaba mut, un long briew ba thymmai. Ki don pat ki briew kiba u Mynsiem jai u trei. U trei jai jai kum ka lyer kaba beh jai jai ban pynsngewthuh ïa ki bad ba kin kylla kaba mut. Te kumta u Trai Jisu u sa ong kito ki kyntien, kito ka dkhot kaba 8. Ka lyer ka beh kat sha kaba ka mon, bad me ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka, hynrei mem tip nangno ka wan, lymne shano kan leit. Kumta long u briew baroh uba la kha na u Mynsiem. Ka science kam lah ban batai kumno u briew ba dih jhor man ka sngi baroh shi katta, mynta pat tang shi drop ruh um ju pyndei kiad shuh. Kam lah ban batai ka science. Une uba la shu lynter tait tang bad ki thyrnia bad ki drugs, shong tang shi jaka. La ka snep jong u, ka sniehdoh jong u, ym long shuh kum u briew ruh. Ki shyieng ki la paw lut, mo? Namar ym bam ei shuh, la shu Are mynta pat long thymmai. La ai ki dawai ban ïarap ïa u kim ïarap. La leit counseling ïa u. Are mynta pat kumno? Hangta ngi sngewthuh ka dei ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid uba ngim ïohi, hynrei uba trei hapoh ka dohnud jong une u briew. Te bun bah kiba phla ïa kata ha kane ka juk internet, ha ka YouTube, da phi kwah ban sngap ïa ka jingphla juno juno kiba ngi ong ki witness, kiba ai testimony shaphang ïa lade, phin lap shibun. La ka long ne ka ri jong ngi ne kylleng ka pyrthei, kiba ïathuh kumno ba u Jisu u la ai ïa ki ka jingim bathymmai. Te lada phim pat ïoh ïa kane, donkam ban wan sha u Jisu. Khnang ba ha ka sngi kaba wan pat ngin ïoh ban leit bad u sha bneng. Te to U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingpule jong ngi na ka ktien kaba khuid jong u. Mynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me, A Trai, namar ka ktien jong me kaba ngi pule kane ka por. Me la phah ïa U Trai Jisu ban pynim ïa ngi na ki pop jong ngi, ban ai ïa ngi ïa ka jingim kaba thymmai, ka jinglong kaba thymmai, ka dohnud ka mynsiem kaba thymmai, ba ngin long u briew ba thymmai, Kynrad, nadong shadong, ba kwah ban pynsngewbha ïa me. Ai ïarap ïa ngi ko Pa, lada ngim pat ithuh, ngim pat pdiang ïa U Trai Jisu, ba ngin ïoh ïa kane ka jingngeit ban ngeit ha u, ban pdiang ïa u kum u nongpynim, ban ngeit ba u la shah ïap halor ka diengphna na bynta ki pop ki jong ngi, ba me me map ïa kita kiba ngeit ha u Jisu. Bad A Trai, ba ngin ïoh pdiang ïa kane ka jinglong kaba thymmai, ka jingtrei U Mynsiem hapoh jong ngi, ba ngin ïoh ruh ban rung sha ka hima ka jong me, ynda ka la dei kata ka sngi ha kaba men sa wan ban shaw ïa kiba ngeit. Trai, to kyrkhu ïa kane ka Bible study jong ngi. To kyrkhu iwei pa iwei kiba la shahshkor ïa kane ka Bible study, ba ngin ïoh mad shisha ïa ka jingïadei kaba shisha bad me, U Blei uba im, lyngba U Jisu U Khun u jong me, bad lyngba ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba me la kular ban ai ïa kito kiba ngeit ïa U Jisu. Nga pan ïa kine ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Bad ha kaba wai noh ruh, to ai ba ka jingaiei ka jong U Trai Jisu, ka jingïeit ba jong U Blei U Kpa, lem bad ka jingsyllok U Mynsiem Bakhuid, kin da shong kyrhai lem bad ngi baroh kiba don hangne bad hooid ki riewngeit kiba don hangne bad ha kylleng satlak ka pyrthei, mynta bad haduh hala katta ruh. Amen. Khublei shibun.